Kubor nakaslem jong udongsan hima. Kakun hanyo trap National Awakening Movement kalapan pau kajing diaw halor kajing thau yak expert committee. Habay day baka reservation policy kabasyampor ban pendap ya kakam. Barkaseng kalaong ban nadu basdang kelakran syai bakam kershan satya ban thau yak expert committee namar kadai kakam kabasyampor. Hanay namar baki way pat kiseng san perthai game snap yak kajing pensngo jong kaknam. Hakajing elang kiseng san perthai kabalong hakalay puitrik ujemang arajar at pulay. Kaseng kamla li bat haba ka sorkar ka thawi kata ka expert committee kaseng kamna majus ngam khamtam haba UI baka kam ka suki kumta kinungelam ka khanam hilalet banya kandu yu chief secretary ka jilla ka lasni ublay ka apinyo trik unay wing arajar at pulay ban but din haba ide baka expert committee khamtam bantip na ka sorkar kumno ka kam kalayan. Habakran Shakila Patay Kubor u General Secretary Kaknam uba James M.E. Neng uloang baka jing na yakandu u Chief Secretary kadai jing buat dian banyo jing shai halor ka expert committee wala ito bakaladap bansyong ka jing alang ka baningkong bat ka jing alang ka baar kanlong hakan real trik unok pra arajara kulay barhadian kata kasorkar kanla man khot biang ka jing alang jong baro ki sengsan pertai Mentakas ni rayo yakandu Chief Secretary jong celah Kasih ada binguan bandudin, ada berreservation policy. Namar haduk mentah nak kalian jangan putih jadi ingin semlayo suruh kecing tip. Hadu kanu kesenjam ya kebaga sorkar kalasim. Bagi step kebaga kalau pendep. Jadi nak kata namar bayi kan kecing suki jong kecing terekam jong sorkar. Ingin nak kalian jong kanhun ke movement kejengi. Mentah kesini lawan bandingkan tu Chief Secretary bandudin kini kakam. Teh kajing kandu bat Chief Secretary jingkal jong jala kan kesni nilayo ya kajing syai na ba nilai thu ingi ba ladep ban konstruk ya ka expert committee bat hadin baladep ban thungi ni ka expert committee kalayo ban syong jingalang ha kasin ka ban kong ha ka art fly trick banai bakhat we sina marjar art fly te bat ila ong ru su ba kiladon kikam ke baladep ban pendep raya menta empat la ban itu hangi di ang sesong saka meeting ke baar kata kamu hakan riu trik jong banai bakhat ar sinem arjar arfulai bad hadin kata meeting ke baar ong ke expert committee ke sorkar ke sakhot yang ke all party meeting ban penpau ya kata ke baga expert committee kelade ban simrai dan iki benta ki ba ke expert committee kalale te ngilai keren ni namar ngi ong ba habang ipet ni ba kani kakam kala suki hadu kata-kata tinggal karpat Chief Secretary bala kumnur ikmi nanti ben kakam ladai ban pendep no namar ladai ke isu ke blas aslem pelak tingi ke movement ngi ong ba ngi nom song that dengan takadau ngi wan kini kesni ya ke ban pensngo of Chief Secretary bawa kendiat ladang ipek ke hadin ke live trick naimi ha ke all party meeting ya ke bala yo ban thau ke tu expert committee wala nak ke hun ke jungi ngimdadan gajing snutanat bantung ya ka expert committee namar balai bangi snutu bagi committee na kapor ki day tang ki dili taktik sejong sorkar bat ke bunsing igini committee ki sukut na kumtu klaim dayo ya ka solution di hagani kapor rengim la balai to kapor namar balai ki babun pat ki perlok political party pat ki yahap ya kata gajing ajemut bantung no ya ka expert committee di day halor kata kanong rim ni pat ni iba niwan mentakas ni pat ban penkan mau la ni ban kersiu yang ka sorkar bakani ka kam la dai ban pendep no namar ka dai ka kam sa teng tengi smokeman nag yang Chief Secretary ru bala simkhia kani banta bat nilayo ban ai ko ka jingmut akani ka sngi lang baka jing tho sei Chief Secretary ban besu sei gawe ka banta ka bangi ngi ong ba la don kam bagi private sector bagi bawan sengkam sengjam kani ka jala ka jigi ba makiru on penterekam lang ikan negara reservation policy nang tajong kiru bakum baka sorkar ka aikam yang i kumtar maki gede ban aikam yaki kun samla ka jingi pat ba jong gari ka jingi namar bangis ngutu batang ka sorkar kamla ban aikam lut i kun samla khamtam ngini kapor ka bakerdu kam kerdu jam sorkar ba la kumnu di private sector kinong sengjam makani ka jala ka jingi gede ban ailang ka bha thungkam yaki kun samla ka jingi nang ba kan penduna susu ya kejing kerduk jam hagari kejongi kita akan lihat gini bangi ai ke presentation show Chief Secretary
Ginang ilam ka khnam kilapan pawru banadu basdang Kim Mon Satya yak expert committee henry amla le EA namar ki wei pat ki seng sign per thai ki manjur ban thau dak expert committee halor ka reservation policy. Uba jim suloang bana kalyang ka khnam nadu basdang kakwa badai ban shupha ye ki jing pensngo bat jing ai jing mut shaka sarkar jala habayade ba reservation policy ha ka ba katanat an kan sakmi bania ye kita ki jing ai jing mut ba jing pensngo jing ki ken huan ba pher khnang ba ka kam kan yat stat hendai namar ba mentala don ka expert committee ka kam kala shimpor bat nak liang ka khnam kala kentu yu chief secretary ba kani ka kam kan dai ban dep nok loi habas dang jo snam arajar arpusa shu ka khnam kala pha jing thoru Bandawa bag reservation policy kan tray kam lang hagi private sector lani kislam tray kam hi bam de jong ka sarkar namar ba tang ka sarkar hi marwei kamla ban ai kam mi ki samla uba gm slo ongru baka khnam na du basdang pala dawa na ka sarkar ban penyat bet shakhamat ye jing thong kam namar ka kta e karta ki samla ke bere ban wat kam am bandawa pensange ye jing thong kam kum pala dawa de ki bei pan ka khnam kala ongru da ka jing thawi ke expert committee ka jing not ru ka bun bha nomor kiriu shampang juga committee kidon office sadashume Shillong pat anong ba Delhi. Ya kata ginomla ban ong nam ring la shu kentu ban na karpat chief secretary bala kumnu ngi khmi lenti house nam ban wan la dai ban pendep no. Haki la se ki benai ki ba haswa ngi khmi lenti ba kan ka kam dari ban dep no. Te khnang ba ki samla ki nam du nong khnang nam dan ka jing du nong ji kun samla ki bala biang karta juki ki bala biang ru ki kam ki jam juki bakin yo ki kam ki jam juki te nginom la ban ong hadu kat nu ka sarkar ka kan le ka tan rengi ini ai budin ka juga seng la ka sarkar hi ki ban suki ki ka kam min sa yai budin biang min sa sim biang siki ki senjam ban peleng ka sarkar ban penbor ka sarkar ban pen state ki ka kam ka bala sa teng boro kata kalau ka basisai ka lai kuiter jong prai me ka all party meeting na kaliang ka kanhun ko jungi ngim das ngomon ya ka jing thung ya ka expert committee kawai fast ngan ong ipi ka ban kong ka dei namar balai ka parti ka jungi na du ka seng ya ka reservation policy kala dei lupa ka manifesto ka jungi kata ka dei kawai ka ban kong tengi ngisngo ba hadin bang ngilai puli na ka por i ba ya ka jing don kam jing ka reservation policy tengi sngo ba balai dang don kam ban ipad si ka expert committee ha ka jing sisang sngo ba dai ban pan jingmut na baro ki political party te bakin ai gini ka jingmut ban nakali ka sarkar kan sim gini ka jingmut ban ngin pha ai ka sikalo department bakan bisyar la ki long justification na em lani ka don ka jing tengku hang ni hang tai te la dagi don kum kita le singin saya bisyar biang bat hadin binglayo ya ka jing menjur jong kalo department jadin kata in sa penlong no ya ka an la singin sa thau no ini ka reservation policy te kata kan long ka state ka kam bat kan nomlong ke jing du nong ya ki khun samla bi ka ba jing kari ke jangi tin rei ke mon ong phi sai sin pat rei ngi i pat ki perlok ki badan ki we pat ki political party kim shimla sngodei ban le kom ta rei ki kwa bi banjit ya ka expert committee ban thung ka expert committee tingin na kali kan hun kom tangi sngoba ni nomla ban le namar balai ka don kam ya ka jing ya don rekat di political party te nang ta ka daw ban bor ni chief secretary ban penbor ya kan ke bentang oi nyala ban ong ngim sim lawan ban ong ban pensange ban thungkam thungjam ni kun samla mereka jing thungkam thungjam ka dei ban ya namar balai ki don ki kun samla ki bala overage ki bagas nem mujung ki kala nang ya te rengi ngi wan be ni ong ba kan ni ka jing thungkam thungjam kan ya chakmat rek ai bag expert committee kan trail ka jung kam ten rei ni iwat ya kata ka bentar ngi ikum bagani ka expert committee ka suki adu menta ka suki ke jing trekam ka jong ka jadi na kata ngi smo ko mangila ban ong le si ka tu ka reservation policy ka bantang ko ba arpage mo ti kam dadi ka ba ban puli le si kum ki expert ki ka suk ki bikin puli si ngala abnong tang ki minit ki langsung thu ya ki jing tho ong to tingi ngisngo dia nomor balai ka simpor daki benai balai si kala ben simpor daki senemru tangi di bentai barit te habang na thui ke expert committee ngisngo ba kamai ke be ala si mo tinrei ngimla ban nomor balai ka syong ha bor yang sarkar tinrei ngiwan ngani ke por ban kentu lang bai chief secretary ka sarkar jala bala kumnu gani ka kam gani ban dep no house nem ban wan la si ki benai ki ba khnang bakan long ke jing toy ya ki kun sama dari berapa ini
Kaba pensngodia wingi kaba ktae kadai habang lay kandu ba di chief secretary ngila kali siapang ka jinglut jingsat. Te kaba chief secretary ila ongi baka jinglut kari kaba bon. Hakaban penlut hagan kakam. La si haki ban penbiang ka jing trekam jung ni ka expert committee. Bat ila ong ro baka don ka office la bu ka office ngi silong apo la chumia kawe ka office ka don hang thia po Delhi. Ya ka office gini ke expert committee de nak kata nomor ba dan gini ke office le se ka jinglut yang kalong ka bebun ka baka sarkar ka habat kata ka pusno dia wingi nomor balai batang ini kami beri ka sarkar ka habat penut sibun ka pisah tele si kembangan phai biang ka boong bane phi balada onjin ka sarkar ka sim jingmut na ki political party bat kita ki jing jingmut in submit sekalo department bakan pek kan bisyar penya tela da kamdon ka jing tengku in penlong in how no conservation policy la si kam don jinglun din ray menta bangila IT seg expert committee but bagi kita ki expert ki bangila jit ki de na baru ka jalla tika sarkar ka haban penlun te kalau ngijing studio ka dika jing du nong yang ikum ka jaj menrim ka jing du nong yang ikum ka skit ki bro ka we ngamar baleng haban sil ya kan ka pisah sikit kata ka dika bangi yo ni krem chief secretary dia kemong chief secretary bat ka we pat ka dan Delhi tagar terus kita sawut ketum gajing yakut atau ke all party meeting dan sawut nomor chief secretary lo angga jengut kalau ke bebun kata kalau pedusngo dia bayangi nomor angga jengut kalau ke bebun ngisngo bakam dari benong bah ini kali hadu kata benong katno bah absu yang ngisngo kam long ke badai yang bandai kata dari sim bila ong kalau ke bebun dengan sutu lah sutu ni tak kemat ke jengut kandai ke penang nak kapor lek sila daga ni kam dap sisnem ru siu sikit dia kata